Hading gajing obat da kaseng KSU langkan ma area unit. Yaki khadan ngot. Hading gajing obat da kaseng KSU langkan ma area unit. Yaki khadan ngot ki brio ki basuba ki dong Bangladesh. Mine ka step kan ritrek nawing ajar saw ni than nong ji bat nong halam ki barung tu sha India. Da gajing tumu wan buhay sinong hakani ki than na kalang kaseng KSU Southwest Kasur District. Kali banyak kendu ya Deputy Commissioner jangka Southwest Kasur District uba Bimolong nungkan uban ai da gajing tho ban ujor halo kani gajing wadung tu jung ki brio da Bangladesh. Nah, kalian juga sayang kalau penam jeru ya kisipai BSF. Kebela bu ya ban pahara ketika jaka. Kemjur kalau penam jeru ke sarkar kebelakan nak kapor ya kajung nutuk juga Bangladesh ndai kemne epat ki BSF habaki ailat. Ini kimsi simkia ka duty jungki manpe ikan ni kam. Nah, kalian juga sayang ru kalau suba bagdon ki briu nanti ki kenja dalal. Kebetulan keti ka penuktu ikan ki briu sekali kari. Kumtanya kalian juga sayang kalau kentu yo DC ban simkia ya kene ban keren ki kisipai BSF buat kemjuru. Mantuat ikan kibri ke belang ke dalar ban penuktu ikibriu kimna sabari. Hadin ba menemen step na kaleng jongki dukat ki jongi na po jong ki isu lang kan mai re net klayo ban bat e kumba khat armut e ki karbalang desi ki ba layo jing tep kat kom ko tu ki kolong ki wan na po Sanamgan district jong ka Bangladesh te bagi wan rong tu po India ka ba ka jing wan ka jong ki ru long ka pau sai betik kumba ki mot banwan buhai snong hae kan tam hapo ka tu ki thang hi brokoi namar nak tu ki nong wan rong tu long ba amde tang ki sanrang ki bawan bagi don lu long kumi ki don lu kolong na ki tu kar ngot te menem step nak lang ki isu ki obat dan dak le obat ki mot ba ki IT bor jok an ba kin le badong kam te aden kata pat long ba aden kutu ka jingja menem step bat ka jingja ka bana ka por jong ka jing warung tu jong ni kar Bangladesh lang ba ki than border dong sabat selesek kala penlong bang ngi sen mentaksi bangin wan ban kran ya Deputy Commissioner jong Southwest selesek ban penso bang habede berkani ki isu ka ban kong kolong ban kalang jungi ka bang lakran ngi so ban peram juri ki BSF ngi so ban peram juri ki BSF namar hajing syak mut ba ki BSF ki dai ki ba khmat ban pe ya uput usam ne ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udon gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat berkonta terter hari ka basusi pot kalong ba nakapor sakpor kalong ba kini kibri menabar kilat ban roto po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kolong new BSF kolong ba hajaka bun pej perman ya kan than bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khanglat de khar Bangladesh kin rong ka India kum menne hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki bade kisnong khasi ban panthut kala ya ki trasnong te kanai kolong kai ka ba nakaleng jungi kumasangi kwa ambu jingkali ba kita ki spy BSF kolong kai ka kamera mski hatu ka kamera mski kolong ban cek ban penuit ban haras ya kita senong ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jingki khar Bangladesh hapo jong kari India lengba ki kaput jong Southwest selesek te habade bakani lakran disi ngikran ka basai ba nakalang ki border district kidai ban kran ki BSF ba kidai ban concentrate haki 0 point lane hak tu ki thang kaput re ba kimdai pat ban keu sakini ki sajrong kidai ban concentrate so hakini thang kaput nang ban la ban da ya ka juru kertlap jong ki bru menabar napo Bangladesh ka ba arpat ka ba nakale jungi kasang la pan sango so borse kalong ba klam da thau klam da kheng udai nakaniam ayu udai Hindu udai Muslim hare kasang hi kanorim kasang kalong ba ukhar Bangladesh usai ukhar Bangladesh but ya khar Bangladesh compare udai niam ayu udai Hindu Muslim udai Kristan na kumta terter hare nakleng juki borstrik bat ki BSF ki dem pitkana ba ki ban bat ndak ki bat kalong ba ki de ban penpai be jik bakum kini breu lene ban le ek badong kam nomor kumbalong menta kalong ba wi ba kadon ka jing lajlan khanta mo haki kaput wi hot kadon katukani ki fencing po hangthi ba kadon BSF balongo kalong ba wala ki BSF don go makat don bakli hre kar Bangladesh ki kiu hi na ki tu jaka ba ki don ki outpost jing BSF te kata ka de ka wai
kabalai kaba nakaleng jungi ngilakran kolong ba namar ngiyok jingtep bahapok Southwest Silsrek kemut ba kidan kita kidalal ki ba yale ban penrung tu yakini ki kar Bangladeshi sapo India kata kade ke jing sisa ba ki bubun kidalal ki yale ban penrung tu kar Bangladeshi sa India te nakaleng jungi basang ngilakan tu UDC ba lakunu kolong ba bat ke baude ban direct ya ka tranat pulit ru jong ka district ba kide ban pej banyak bat omtei ba ban kem tu khar bangla rai ban kem ru ya kita ki bro ki balong ki dalal ki basim bisa na khar Bangladesh ban penrung har India bat nakaleng jungi masang ru habede ba kini ki bro bisa ban mahanjur ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumbaong mene ba sutu kai ke bajam mene hapo nonglam kolong ba kini dekhar nak lawan rung hane ha ka jala ka jungi sa katu kathan lada kali ang khil lada pha ang ba kile phaino ana kim tipsu takalti kani kapan i bakidon kan jadalal ki bon yalam ban pan poi ki set utur ke jaka re snubok kolong ba habal abad dukat kasang kilap satang ini kabalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi kentu borstrek bakin le barang kam bade gin dalal ba ki bajumlin ban penrung tu ban simsa na Bangladesh ban rong ha ko jong kari India te ka bakhadu ka ban nakaleng kran kolong ba bante la kam ha bide berkani ke jong orung kertlap jong ki bru mana bar nap khantam na po Bangladesh kolong ba kadon kam biya ka jing selok lang jadi selok lang kolong ba ngila kan tu district ba ki de ban khot ka jan meeting ha ka ba ha ka jan meeting kolong ba ini ba de ban khot lang ki BSF de ban khot ya ki ne lam snong bat kun ta tar khnang bikin yo ban thir ban tai khnang ban yo ban pau ban kran ke jing sha ban wan ra ta kalat ke lanti ba byang lani ki kan ban thau kelat kunti ki babyang ban penting na banani smart kanam dan su ka jorong to jogi khar Bangladesh apo jong ka ri ngi lamba ka Southwest Silsrek